India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Khun serang jong uba HDR kata uba Nathaniel Remai ubalong kertong bani aireng hakan ke election MDC na Sohïong constituency ha kasni thok ding ka lai pueterik kala lengkot arja arpsan ulalek bantep kerteng yalade hakmat returning officer uba PT Pyrshah ha DEC office Sohïong kata shua bun umpen tikena yalade kum kertong bapura ban aireng haka election MDC sya district council ya uba Nathaniel Remai lawan bersenran lang deki bahaya hasem rengkat ru bat kinong kersan uba Nathaniel Remai haba keren sikilat patai kubor loong ba kadau ba penlong yu ban yang ye khun hakan ke election ba menta kadai namar ka jing e juki pet ba ye ipa kabang ha ban siu keliang da ka ba bahan ka benta jongki ha ka ba kinong kersan baro ki pai khmat bet sya ka jing ipa bat kum ukhun senrang ngaha ban mi ban budden ye ki mati jong e haba kelipat ke kadau ka ba penlong yu ban yang ye khun ka seng kongres uba Nathaniel loong ba nadu mensua ngalahe alasan bat ka seng kongres bat kat kum ka jing angnut jung ipa kam syam no urlong kum ta ka seng kongres ka balong bait nadu trai ka baskam bat ru kilok ki jor ki aimen sim ban ya khun bait na ka seng kongres haba de bat ka jing ya khun jung u ha ka election MDC bamenta ka balong Pyrshah UMLA bamenta uba Synshar Lyngdoh ubadang day shibahayeng hakaju koporu ubadai ukhun Pyrshah trai jung uba HDR nakaliang uba Nathaniel ulapen pau ba ka kamyeng hi kadai bait ka kamyeng bat ka politik kadai bait ka politik nalor kata ul ongru bangami sya khmat ban ya aireng hakan ke election kadai na ka jingken tu kan pham ki perlok ki bapai khmat sya kayeng kumta uba Nathaniel umkwa ban pen pau e ha ka bayade bat ka jing khun shiying shisam heri uong baki we ki kertong ki don la ka jong ka thong bat ngapat ngadon la ka jong ka thong ban syakri upai ba ha Sohïong kidang bun ki jing duna bat ki jing e habang yat keleng-keleng here enda ngalayo syong hakasuki district council ngin sapej kita baro long uba Nathaniel Shushu loong balada unpoy sa kathong hakan ke election bamenta kimat bakongsan barakhmat e kalong banpet ye jing e upaj ba kathan ki put kisam ki barang don kam ban penbet bat ki we de